Kasnat jong khasi student union jong lengam hanang brei kalalej banyak kendo yau ba Winston Tony lengdo chief executive member jong khasil autonomous council ha kabila airu dak jingtho banu jor ya jingdon kidukan jong kibarjala ha shalang ha west khasil district kibaklem don trading license usamla anslem runtong presiden ha bakren ha klat ha kubor hadin gajing kendo yau chief executive member ka khasil autonomous council ha ka arp khondai tarik risau 4,000 ofisan loong bakat kum kajing jurip kaseng lala bakidon hadu lais pa teli kidukan barkane kadai baki jurip hak perslap badeh potlang menta kidukan kinjala khambun loong ba naglais pa teli kidukan kaba kaseng lalej benjurip lala batang santeli kidukan ba biang ikut kesela kibadon ni trading license kat ba kuwe pat kimdon trading license ne wat ek jingtho na shnong ru kidon ki bladon hanrei klem thamai wat kila nadu usnem 4,000 wei hakane ke jingle ikindu nakaliang jong CM ulong ba kin salej ban jurip lang bat sabu ya kapor hak jing don lang ki breu jong ka disconsil ka KSU bat kinong kit kam shnong ang tay ka number katkum ka jingle inspection jongi kalong laispa haktu por kata kadai por liur mo impat kran ya por tlang mata por bla por ada dalam ada portlang mentang atrai ke number kan se increase kini hidukan mostly kini hidukan ki khang barok ki khang barhak por bangile hantu pelitang lais patli kini ki lais patli nah kini ki lais patli ngilap tang santli ki balong valid mah kita ki badon ya ka trading license ke bat kena bat ke babiang bat kiwi kot selar ki biang readers nang ta sibun nah kini ki kimdon ya ka kimdon sendon ya ka trading license kimdon ya kimyo ya ka NC jong ka snong ro los nang ta kidon kitu ki baladon trading license nadu mutswa nadu kisnam 4,000 hadu ki kabala yap nadu snam 4,000 iwei hadu mentah kirang patsa ya ka trading license te kini kin kidau ba kaba penlong yangi bangin pikir ba mai kini bat mentah hakpor ba nilai kendo siam tena kaliang jong la kular ba kin sabu ya kasngi ya ta kin pat fix lano bangin sadon kataga joint inspection harangkat ke jingdon lang jongi ki KSU kumjuru ki nongelam jong kisnong lada like samlar ki laban don hatai singi isi kata katkum ke jing kli jongi gen kepening kong kedai beca ki trying ki aya kedukan ban aywa syuki dekan nrei hakapor bangi kli hilayon am ya ke NOC kimdon deka kaba penlong ru yang i bangin kenrah tu poro kadai ke jengkepat jongki rang basnong ma nomor balai kini kitkar kim kingkor su ya kata ka jinglong sodar snong mengelam snong ma ba kinu ki bar jela banwan buhai dukan hane ban song dukan hangtai ha po yo salang don kam ya ke NOC jong snong nrai klem chim ya kata ka NOC jong kata ka snong kamut bakim don so kata ka jengkingkor de halor kata bau sodar snong phone yangi ya keren matngi bat ni sawan man la inspect ro ya kata gayo kata ka arterik ke bangile hai ni kena ya oktober de ni sutho bangin sim ya ka anyakti kamlong de kapelong yangi bangin wan sene ban le ban ay kata ka complain letter ni men swangan ong pi ladon ro kapor ba lakhang uta ubreu usang hadukan jong uta ukar ha kapor pra kendai beje te kampat damit hakti por rang dei por belah nrai ne udukar mi kecingane ukhang ke tukar seng ke kelam song klikti marmar dang step nyiwan ban pelai ya uta kena uba saset hakti kitkar men step ni pelai plus nang tang khang ke dukan daga bor jong seng yim aksu yono namar kala dawa ban ngibe sendon yu persong janyu ngibe kata kawe kadai kawe nang taruh kadon ka jingsha ra ngila banong nginong kumno kira ikithai khasi jongi sa kisnong jeki kata ra songlok kumto kan adu mentadon ki mumpat wan phairo nongin wa ba kalong kumne ka situation ma hangte hayo jongi ngiburu ka jingkerpat ba tangda mangi kaseng ngimla bantrai andai don kami ki nong snong kisamla yang bak snong kita ki eksekutif jong snong bakin pikir bahaganya kini ki barjela
Ada maki kim pikir kajingwan jongi tang sisngi untuk harun man kesngi dah. Kan osngi ya ngiru ingin lek kenraman kepon. Ngiru dong kamar lek beladem dah. Tapi nyilapa nong kum ki love jihad mah. Pios ngau kita. Ki muslim lah dah ki yalang perlok buat ki thai kasih jongi. Kira anak sesenang. Hadap mentadon ki pembuat pai.